Ka jingkermen ya ka jaj ben riu da ka jingjob jong kini ki rangba. One pai biang kini ki double A. Ha assembly. Tong ina pai kan diat shipang jong ki. One pai biang uba Adalbert nongrum kumu MLA bathamai jong ka North Shillong constituency da ka jingjob don buram da ka ba ulayo hadu Sanajar Sanspa Prapo Lywood. Ke jingjob jong ni urang ba kadai ke jingjob ya ke jaj menriu khasi jantia ki babu ke jingduai ban job kinong ngelam ke bashisha da ke ba uba Adalbert la pelin mi ukurtong ke BJP padi ke bai parki kertong jong ke North Shillong constituency hawat ngis ngau tho ke North Shillong constituency kadai ka constituency ke ba ya khlek jaj menriu bat ke ba uba Adalbert ubang ba un omlek pan vot na ki khar motor Henry uni urang ba watla uklem lek pan vot dai khar motor Henry ujob dan buram da ke jing i jong ki pat ba ki ba shania ayu ki ba bu ke jing duai uni urang ba wal yo ke jing job ke badan buram ke jing job jong uni urang ba sachi sien kan ajing kermen yang ngikari kasi jantia po unwan ra shibun ki mat ki jurah po assembly banyatai ban pen mentoy ye ke jaj menriu kasi jantia Uba Arden Miller besai moi ulawan pai biang kum nong mikmat bathamai jongka nong krem constituency hau arjar khatra uba Arden ularem Henry menta osnam ula job don buram ke jingjob jong ni urang ba kade ke jingjob jong ke jaj penriu khasi jantia uba e chisha ya ke ribet ke jaj penriu uba yo ya ke jingchanya na paro ki pat ba jong ke khasi jantia ke jingjob jong uba Arden kala ajing kermen yaki kilong kemi kilong kpa ki khon samla patya paro ki pat ba ki ba uni orang ba ulayo ke jing e uba Arden ulayo khatlai jar san khundai vot oi watla hau aja ka pra ularem ke jaj benriu kala do jing kermen ya uni orang ba Henry menta ke ganti upra ulayeng assembly panai tet banyatai ikimat ki jura ki bakta ya ke jaj penriu lengba uni urang ba pat ki bai par ki kertong jong ka VPP sachisien kan nongkrem constituency kala sei biang nya uni urang ba pat ka buram ka leche ki nongkrem constituency ka jingyo ya ki nongelam ki pastat ka dei ka bagi pat ba ki dei ki pastat